Myntri ketenat kambari kari u Dr. S.J. Shankar henin ke janmit ulai Iakren ling bakafun bad u Myntri ki kambari ke Afghanistan u Maulawi Amir Khan mutaki u balong ru Nongialam jong ke Taliban. Haka jing Iakren jong ki ling bakafun kini ki arngut ki het Nongialam ki lai Iakren kumnu ban penklan ya ke jing trelang hapdeng ke India bad ke Afghanistan. Nakalyang u Dr. J. Shankar ulay ro ya umutaki ya ka jing penrem ke jong u ya ka jing thombor ki le no hapahalgam. Ulay ro ru ya ka jing kentat jong u Myntri ke Afghanistan ya ka jing thumu ke Pakistan ban penmi ya ka jing bamyashanya lingba ki kubor babakla bat ki baklem nongrim. Da ka bapha ya ka jing tho jong u hakarinsan X u J. Shankar ulay thu bakaladan ka jing Iakren ka basngau tenat bad u acting Myntri ki kambari ke Afghanistan u Amir Khan mutaki. Kini ki arngut ki het Nongialam ki lai Iakren ru ban penklan ya ka jing edai ke balarim bad ki nong Afghan bad ban yai kershan ru ya ka jing dan kam jong ki hakaroi kapar. Baro arngut ki Nongialam ki lai ban ya ka jing dan kam ban penne ya ka jing edai ha ka khai ka pateng da ka ba penlet jing mut ha ka ba kham pen bha ya ka chabahar pot ban ai visa ya ki nong khai jong ka Afghanistan bad ki nong pang. Umutaki ula ong ba ka India ka dei ka ri marjan ka badan kam bha bad ula penken mauru ya ka jing edai ba minshwa hapedeng ka India bad Afghanistan da ka ba pen pauru ya ka jing kermen ba kini ki jing edai kin nang klan. Ula ban ru ya ka jingkut jingmut jong ka Afghanistan ban penlong ya ka rukom tre kambari ka baya biang bat ka rukom bante ya ka jing edai bat barok kiri. Ha ka jing Iakren umutaki ula kerpat ya ka India bakan penmi ya ki visa na ka benta ki nong khai nong Afghan ki nong pang bat ben penlat no ru ya ki Koidi nong Afghanistan ki badang syakset ha India la ong ka kubor. U Myntri ki kambari kariru u Dr. J. Shankar ula penpau ya ka juk ka jingmut baka India kan yai beteng ban ya trelang bat ka Afghanistan. U Dr. J. Shankar ula kular ru ban pet ya ka mat jong ki Koidi Afghanistan bat ula kular ru ban penbet ya ka rukam ai visa. Syuk baro arliang ki lai Iakren halor ban kham penbha ya ka chabahar pot.